Katkum na gitulang kubor la itu ba palat cispa kat samut kiri upai ba kila syak penyap ha kajik syak tambor jung kisipai Paramilitary Rapid Support Force RSF ha ki art ligi ketempen kedri ajaka ha ki arsengi baladep ha El Fasher kanong ba jung jala North Darfur ha kathaing sepngi jung Sudan la penbena uhe sorkar jung kathaing palat cispa ngut kiri upai ba kila yap na kadau jung kajing hiartma ka syirkai da ki leno RSF ia ka ketempen kedri ajaka jong ka samsan henin kasingi thoding ha kepada ki pengut kila mensau ong u Ibrahim Khatir u Director General jong ka tanat ka koi kia jong ka North Darfur State menta ka sisai jan ka saungut ki rupai baru kila yap na mar ka jingsha tambor biang jong ki leno ha ka jaka sa jong ki breu ha Abu Shuuk ha ka bada ki pengut ki wipat kila mensau ula benrap u Khatir ulapan pau pana pedeng ki bayap ha kata ketem samsan kidan hinyongut kinong trei jong ka Relief International ka seng trei monsoba ka bla peniat ya ka fil hospital ha kata ketem ong ka kubor ka emergency room ka kenhun kinong trei monsoba ka pentip ha ka kerwo basa pongut ki rupai ba kila yap bada ki spangut kila mensau ha ka sinsai jan na ka dau jong ka jingsha bomjur jong ki sipai RSF ha ka ketem Abu Shuuk ka RSF kam sem lapan mi kano ka jingkat thok mardor ha ka baidei begitu ki jingsha tombor nadu ka sipotri ujamang aja apsau ka jingele ka bajur ka laki ha ka El Fasher ha pring ki sipai Sudan SAF bat ki sipai RSF ka Sudan kalangat ha ka jingge kenat ka pasyarkai ha pring ka SAF bat ka RSF nadu ka siteng jong panayayong arja apply ka plasim ya palar arpna hajar terus pangut kimen simbreu katkum ka am conflict location and event data kenuhun bapai banyak ikijing kabala kedau da United Nation la ong ki kubor